khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ym tang ha ïing ha sem hynrei im lang sahlang. To tip kynthei don ka bor. To ngin long nuksa ïa u ba bun balang. To ngin bah la ka lyngkor. Pynkhlaiñ to ngin nang san, to ngin bah la ka lyngkor. Shaphrang ban kiew ka ri, ka ri ba la suit la shor. Ka Seng Kynthei Jaiaw Langsning mynta ka sngi ka 12 tarik u Nohprah 2023 ka la pynhap pyrda ïa ka jingrakhe Jubili Ksiar ne ka jingdap 50 snem jong ka seng ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Community Hall jong ka Jaiaw Langsning. Ha kane ka jingrakhe la wan ban ïadon lang da u Myntri ba dei peit ïa ka tnat ki kam jngohkai pyrthei ka sorkar jylla u Bah Paul Lyngdoh, uba la long kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Banteidor Lyngdoh bad i Kong B Kostimai Jyrwa, kiba la long kum ki symbud kongsan, ki nongïalam ba ha khmat jong ka Seng Kynthei, ki riew rangbah jong ka shnong, ki khynnah samla bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pule ïa ka kaiphod jong ka Seng Kynthei bad ruh na ka liang u kongsan u Bah Paul Lyngdoh u la pyllait paidbah ruh ïa ka souvenir jong ka Seng Kynthei. La sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakob bapher bapher kaba la pynlong ha baroh shi snem da ka Seng Kynthei bad ruh na ka liang u kongsan u la pynhap syndon ïa ka lama kum ka dak ka jingpynbna ba la pynkut ïa ka jingleh kmen Jubili Ksiar jong ka Seng Kynthei kaba hapoh ka shnong Jaiaw Langsning. Kynthei ka don ka bor. La pynshongshit ïa kane ka sngi lyngba ka skit kaba la ïashim bynta da ki dkhot jong ka Seng Kynthei ha ryngkat ki jingrwai pynbyrngia na ka samla Bahun Shisha Marwein. Kynthei ka don ka bor. Kynthei ka don ka dor. Khlek to ngin nang san, to ngin bah la ka lyngkor. Shaphrang ban kiew ka ri, ka ri ba la suit la shor. Nga da sngewkmen haduh katta katta ban ïohi ba ka shnong jong ngi katba nang ïaid na uwei u snem sha uwei u snem ngi nang lah ban kiew kiba bun kiba lang. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi pat kum ka Seng Kynthei, nga long kumne kumba long mynta ruh dei lyngba ka jingkyrkhu jong phi kum ki nongshong shnong, ka jingai kti, ka jingai mynsiem ka jong phi ba nga ngam lah ban poi pyrkhat ba ngan long u MLA jong ka Mawkynrew. Ha ki por kiba mynshuwa ngi dang ïadon ban ïatrei lang bad ka Seng Samla bad ka shnong ka thaw. La ju don ba ong ïa nga ban mih shakhmat na bynta ka kam election, nga ong em. Namar ngi don ki nongïalam kiba biang, ngim donkam ba ngin mih, ngi donkam ban ïatrei lang. Hynrei ka jingïalam jong U Blei Trai Kynrad poi sha Mawkynrew. Bad mynta lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad nga la lah ban jop lai tylli ki election. Kane baroh ngan ïathuh ïa phi ka dei ka jingpyntip lynti jong U Blei Trai Kynrad. Hynrei haduh mynta ka dohnud, nga ong ïa phi, ka don ryngkat bad ka shnong Jaiaw Langsning. Lada phi donkam ïa nga ha kano kano ka por, na ka liang ka Seng Samla ki ju wan ban ïakynduh na ka bynta ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw, ngam ju kyntait. Bah Ïaineh u shait phone ïa nga na ka bynta ki jingdonkam, ngam ju kyntait. Namar nga ong ïa phi nga long kumne ba long mynta. Lada nga ïathuh khana ïa kita kiei kiei baroh, ka jrong palat hangne. Kam long ba ngan kren. Hynrei kiei kiba ngan ïathuh ïa phi hapoh ka jingthoh na ka bynta ka jingim jong nga, kata ka dang ïaid mynta. I dang pynkhreh i kurim jong nga. Namar ngi la ïaid ban mad ïa ka jingeh kaba bun ha ka jingïaid lynti ka jingim. Nga nud ban ong hangne ba ka shnong Jaiaw Langsning ka dei ka nongmuna na ka bynta kiwei pat ki shnong kiba marjan, na ka bynta pat kiwei ki shnong kiba don hapoh ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Ngam ju klet ha ki por kiba la leit noh, haba ka Seng Samla Jaiaw Langsning ryngkat bad ki Seng Kynthei, ryngkat bad ka Dorbar Shnong, haba ngi ïoh ban pynlong ïa ki program kiba pher bapher, khamtam nga tharai na pdeng jong phi phin ym klet ïa ka Moment of Ecstasy hapoh State Central Library. Kaba nga dang dei u khynnah samla, nga dang rit, nga ong noh, hapoh ka jingïalam jong ki nongïalam jong ka Seng Samla ryngkat bad phi ki longkmie, ba ngi ïoh ban pynlong ïa kine kiei, ka dei ka burom ïa ka shnong. Nga kynmaw ka fete kaba long hapoh Madan Student, Kaba dei ban kut noh tang lai sngi hap pynneh shi taïew. Namar ka demand na ki paidbah. Ym dei tang na ka shong shong shnong. Napoh ka Ri Khasi Jaiñtia. Ka dei kaei kaei kaba ka shnong Jaïaw Langsning ka la leh. Bad ngi kwah ban ïohi ba kine kiei kiei baroh kin nang ïaid. Bad kin nang ïaid ha kata ka lynti kaba ngin nang lah ban nang pynjanai shuh shuh na ka bynta ka burom jong ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Ki nongïalam jong ka shnong ki la lah ban saiñdur ba ka Jaïaw Langsning ka long ka nongïalam bad ka nongmuna. Neighbors envy, owners pride. Ka jingpeit, ka jingpeit kaba dap da ka jingbynnud jong ki marjan bad ka jingsarong ka dei ïa ki trai. Kata ka dei ka Jaïaw Langsning. Nga ngeit bad ka pynkhuid shnong, ka initiative kaba sdang hi ka dei nangne na Jaïaw Langsning. Te ka dei ka shnong kaba rit, tang hynñiew tylli ki block, hynrei ka shnong kaba khraw ha ka vision. Ngim donkam tang ïa ka jingheh khlem ka vision. Ki don ki shnong kiba bun bun paid, bun phew hajar tnum ïing, hynrei ym don ka jingïadei, ym don ka jingïalum ïalang, kam don ka jingïatei kumba long ka motto jong phi, Seng Kynthei Jaïaw Langsning. Ngim ju ong im marwei, san marwei. Ngi ong im lang, sah lang. Lada ngi ong im marwei te ka long im marwei, sah marwei. Te ka dei ka advance bad ka ban dang sah, ka dang ym dei tang ka 50 hajar, hynrei ki dang bun ki community based projects kiba nga kwah ba ngan involve lang ïa ka Seng Kynthei.